la pen sa priang ya ka jing pang dengue na uwe ubriu sha uwe pat tang nang ba ka jing dai ukan perjong amdan dawai bala ban sumare ka dengue ka jing shitmet ka jing so kriat jing thakli jing sampre jing pangmat bat ka jing jingam snam kilong ki dak kishin jong ka jing pang dengue bat don kam ban leit mar sha ka jaka sumar bajan kumno ban yada yaladi sumar khoi ban mdei ban ailat ban lang ka nyot ka nyer kanma ba ki kan perjong ki kharoi ha ki balang amdei ban ailat ya ka ban lang ha ki tayar jot bat ki wei ki tiar bala jot pendan kam testa ya ka musari ha ka por bathia pendan kam de ki dawai kallan haka sni do lada don jing shidmet leit mar shaka jaka sumar bajan yada yalade bat ka long ying naka dengue